ngang suku ban keren si Argentin ya ini ba Monlang mo te ila keren katu kat ni kentin ke ba iong yang ma bangan ladang teng mo ban keren ya kan ni teng role ran pi kumurang ba kan nga perkat tang balong ya pat ngadon kampan hikai ban advice ba iong ba lada palawai ka patlun jangan ban pet mengadai hijrah ngadai mo te ladang ngadai hijrah traya ka kam sipai kim priang yang ama kata kadai ka ponyo maningkong ba ladang ngadai hijrah hinga ngam don arngot kikon te sabat ka weiru iong yang ba sawan lao ya ka patlun hayeng jong mo tinga su advice mo ba Monlang pi dios ngoi ka ni ka video jong oi kumba phila khot nga kloi banwan tang balong ladang ngawan ban lau patlun hayeng jong pi kamot piru pi ban pynkhreh ko umphniang namar lada pi pha ban wan lau patlun yu rang ba gan kamot pi dik kan thai phim dei rang ba ngam ong pi dei hijra pi dik kan thai kan te pila welcome ru yang bangan wan page yu tau sunyo jong pi ma to ngan sawan ne kata wat ong kuslai da nga balai nga sa ong mo ye mo nga ong balau tang kutupia nga su ong lau tang kutupia khnang bangin ye ithu ta philong kumno mara pitap tupia te kamot mano ban ithu ya phi la le sing nya kandu hayawa hat nya khulei kti nya yu ma nya pensai nya song di sha gi dukan nya keren nya yu nya pensai ling bagi ki jing sisa hendre ya ba phi pat phi ajubab dak ba khloi dak ba sit kum to pat long kam long gan ka long no kam ba pithat no ya ka long renyang la jong mo pok ni ka social media pithat no ka jing long renjang lejong kadi kata ko wei hi pithat no ka bagraw jong phi namar lada pidai ku briu rangba u basung tu hi pidai ban kren na kita ki nong rim te lada phimdon na kata ka nong rim gamod phila sukren song sit kum bakren ki nong bu aj mo stin bala yo kiat kum tu gila kren klumar gila yu te nang ni sakmat ngasu advice fi lada phi yu gan sobha ba soba phinmi apo social media pidai ban perkhat swa ban kan tho ya kan no ban kan tho ya kan no ka yuma pue gum to pi su kren kam long ka basuk but kan ni ka di ka jing hikaya phi